nangta ka leit. Ka Holy Child Higher Secondary School Shillong hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka program sdang jong ka jingrakhe lehkmen dap 50 snem jong ka skul. Ïa kane ka skul la sdang ha u bnai Rymphang jong u snem 1973, bad ka dei ka skul tang na ka bynta ki khynnah kynthei. U MP na Shillong u Bah Vincent Pala u la long u kongsan ha kane ka sngi. Kiwei pat kiba la wan ban ïashim bynta ki long i Kong Patricia Mukhim, ki nonghikai bad ki kmie ki kpa jong ki khynnah kiba pule ha kane ka skul. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Pala u la ïaroh ïa ki nongseng bad ki sister na ka bynta ka jingskhem jingmut jong ki bad ka jingtrei borbah jong ki ha ka pule ka puthi. Our forefathers, the founders of this school, when they started, Kong Patricia just now told me she was a teacher here. They had a vision, they had a dream, and they knew what will the school is as of today. Psalm 118:24. This is the day the Lord has made. May we rejoice and be glad in it. U Myntri ka tnat pule puthi jong ka